ka Dr. M. Amprin Lingdo, MLA ka Kongres na East Shillong, kala penkesan ni la ka nongrem ha ka ba makabat sangut ki weipat ki MLA ka parti, kila syem ya karai ban ai jengkershan lang ya ka Sarkar Meghalaya Democratic Alliance, da ka ba ong ba ka dawi ka day ba ka All India Congress Committee ni Meghalaya Pradesh Congress Committee, kim chus ngap ik jinge jungi MLA. Kumban syukurau ba ka pratrek rumpang arjar puar ka Dr. Amprin lambat ki weipat ki MLA ba kontobi ba Mohendro Rapsang, ba Kimfa S. Marbanyang, ba Miral Bonsim, ba proses di saukmi, kelaj ban IT ya Shiti ajeng kershan ya Sarkar MDA, balam khmat da ka NPP hak ching trelang bat ka BJP. Kani kanong ilam ka penpai gini akalar ka ba ong ba halor kani karai ba kenhun ki MLA ka syem nakaliang ka MPC ka namla ban syukhain khulung kana. Kala ong ba ka AICC ba MPCC kim chus ngap ya jinge jungki kum ki MLA. Dia ngingi ong kasong happy. Pi kuat take action ne, pim kuat take action ne, ngi tingi landep rai. Ngingi don kam ban yu I ya ka jingkala haki constituencies. She's ngi haden bangila syong bat ke MDA ka inauguration ka laja. Ka constituency jonga kayo kawai kedukan. Kayo ba? Saka ay dia ngadang am. Nganap ya no manong ya lechatane wale kumta kanu teligi sitingi la pha sya kata ka MPCC kanu teligi ta ki sitingi la pha sya ka AICC kimburong ye kinong kita ki MLA jong ka seng ka bala don nong rim ban IFP ya kata ka advice ngim kwa bon ketien ngim kwa ban keno ngidon kajaka hapo yeng ban yakren ngi dikikam khot ken ngi sya kata kajaka wat pha city ngi na Delhi wat le kumba ngi diki nongwei hala ka jongkari kala dai ka por ki MLA jongkani ka jalla ban rai haba yeng na ki national parties bakim don right kim don hok ban man patay ngi kumno ban penya ya kani ka state ka ba e ki jongi menswa PUE bakita ki Congress Chief Ministers na kita ki Congress MLAs ki jus ngap ino Ia kai wei ia pen pra pen pharia ya ka parti jungi hado bakan dalong kune pidang kwa pat yangi ban sim hukum na no ngiong ya pi ka dai stang kani gelen hato kam dai ka jing shisha bakaladon ka jing ya kren jong ki parti ki he parti jungi bat ke NPP ban ya tre rengkat aka arfula yang iki MLA pimia tho balengi dei ki ai kita gi ban suyo sngo pateng ni ki bai ti wat ju syem ka rai klem ka jing tip jungi gi MLA namar kandawan sa ka skor jungi ka pelong yang ban ong pleng kita yang ikin shed ngi haban jingi sa karengkau ka bajantam namar ngim kwa sa shed shu hano ti bayalet khat arngut don banot ban ang ya sngo ta ka ICC ga statement ngong ipikin no wale kamkai ya kasensya khada kane gari ke jala ke jungi sangot ngi dan ki MLA ngi ong ipile no kumne la da pidang sanlai ngi tele mo fi ka pokemon hinen kas ngi la long ti ngi ban ya merch no banu la long ti menen kas ngi ban ong bhag krat kadang yo kapor ngi ong ngimdei ki deserters ngi ong ngimdei kita ki betrayers ngi job na kaseng kongres haban dakut ngin syong ban penbahaya kini kaseng kiken tat no ye ki jing kren ki jongi ki jing ai jing mut jongi kim don kam shu yengi kasyong api kimla ban hen kelung kena ingi dei stang sangut kita ki sipai jong kaseng kongres bat dei mangiken iban pen I yang kaseng kongres syano balik lada pi mut pa pi ki baklem yale election hak state pi ki baklem ai kular ya ki nong kershan jongki ya ki kam ki babha ki ban saja lemba jongki tingas ngo ba kalong leno yengi bangin ya kren banyat hat madan ya kata ka jing bam sungku iwe hapo kaseng bat nga nganum le kata ngidon yala ka jong ka party forum pidon jing khot ka nyingi habang ngidon jing mangi ngikot ya pi pikelot himatla pile ba mi osngo himpatiaw himot ngingin shisngap hato haka football match don ki sponsors
don ki managers kila ban li ong ya ki football player pilek football tang kom nema ya karibol tang katu ya kenjat tang hang tei bat lada ong mangi syong yang pisu sangap ya ka hukum jongi piklet bayangi lapun khamti di ginong kersan jongi bangin long nong yalam bat ngan ong ya pi balada mangi kisan ngi ong ya pi kane kandai ke babha banle balai pi don jing pi kena bakata ke BJP ke don keti hang ni hato ke seng kongres kaya kular lang bat kita ki MDA ha kita ki partners ki jongki balai ke state jongi kampanye ka wai bakata ke NPP MDA led government balai ke shim bat ka kedup ya ke CLP atau kita up yung tau BJP ban ay hukum ya ki nakikot na yangi hey kata kesien ke papiyo udah ya lipan hukum si utu na BJP ban khot yangi ke kongres na upur khat nam ta ka jing bha jong kani ka jing sinsyar khadar ka bas kem ka bakoj ka babiang ngaong ya phi ngi ki sangot ngindami ngimi na jing khang ba ngindrong na jing khang ba ngim don kam skylight ngim don kam kun kinong to wan mi shimit shiyong banya soi kot soi sla nakabenta ka jing smil ngiwan bantay ni ai jing mut ya kaseng ban pentay lada pi kentat ya kata ka jing ai jing mut pi mudur ma pi hakot kubar menela ong ba ngin shim action shim ngin sapet nama rupat ba upet kaya kani ka drama ka jong pi ngi ki MLA ngimdei ki bawan yale kamkai ha assembly ngi don ka jingkit ka bakya don kata kay ACC gon kelingi habam don hapo snong ngin ai mangi don kata kay ACC nong de kusrak kala katu kala mar kala jot kate to ngin yali rap kiti ki MLA jongi ki bapli ki bosyong saja ha opposition ngi ong lada pila hadu kata te jin bangin dapan kanya ko hukum dari kumbakalong mentau sabi jong kiskim dan hapo ka sarkat balada ka kali jong ka seng kongres ka hapya chakman ki MLA ti ki babat yu sabi nalod nabar pimla banwan kontrol ini namam ngiladei ki balasya ilek rengi burom ya ka seng kongres nakata ka daw menen ngim padleg march banno ngin march na iyo banyag ban stab yung mo back stab Bankura na din, Bandung na din. Ngidang day ki MLA Congress. Ban nginyay putyang banyalami ka ni kaseng syakmat. Tang badon kamhi, daki MLA ti ban raya kini kikam. Iba syusyong sa party satu. Kinang mahaban kren. Nray kimtip, ikajing jong ni ki MLA haki constituency jong ni. Ndon nong kren rayangi. Ndon nong ay mansiyam rayangi. Halo? Ngikit marway. Tinggi ngi ong yapi. Ngi kisan ngon ngindon nakabenta iway. Ya iway. Ngin petlam mangiken. Iway. Ya iway. Ngahakan ni kapung politics tapi jong ko kongres kimat ngilahap manle ta. Njuyo api si senru kata kapun call na kita kihe kongres na Delhi. Kano taligi si tingi na ko sa kim snap. Kim Kren, Kim Ajubab. Ako artrik January ngilapat ha. Bangingi kwa. Ban support ya ke MDA halor ki issues. Piong wala. Piong kamlong. Piong ingi kumta. Habang pimong tingila sumudur bet ba. To ya kabang iklem ong ke mo. Habang ito si team dan bajubat ke. Ngila long ginong yalam. Skoba. What can bet yangi ngidei ginong yalam buram ya ki MLA jong pi kibayasat katto nakabenta jong pi hapdeng ka eryong hapdeng ka jing syaben rei ngis ngowa khatdo yawai idon ki rai ki dumi hapshim ngida kentu ya ginong kersan bakinda ya bisa ba wat ya syaliang ya noru pet lada karai jong ki MLA jong ki na kaseng kongres ibasa sangot kadai ga babakla ne kadai ga badai